Kajing ong jong kinong mi kamat bala kamsan kamrang ba haganik election MDC kabansawan kan bu jing kapakraw hagar kom trekam lada jobbon daki breu lana ki kertong ki barang temai subuh menta lada kini ki MDC barem ki bala syong hang tu la khatsan arposnam Henry ki day ki bala pendaptang ya ka kerdan kelas 10 kelas 12 bad BA Henry ladakin wan ki MDC batamai ru kan bu jing le ayu haba ka kerdan jongki ki day ki BSc ki MSc ki BCom ki MCom ki PhD ki lawyer kumta terter ki master degree ki kerdan ki bahe hatu karukom trekam kamla manu la ki kelas 10 ki kelas 12 ni la ki master degree ki PhD ha ka jing sisa la ha kanu ka jakat rekam ki kamla hi ki bala kam he kerdan om tip syu satang hakata kakam MDC MLA kalong kumno Henry ban ong ki we ki jakat rekam te kadang lahi ki bala kam he ka kerdan pule ha ka we ka benta om ban se habban ong de hok sa penjalan sa hisnem ya kapor trekam nomar kimla ban pentre ban peryat bahaya ki kam kataru lada om de bepersa ki pajba lamut ban penjalan syu kani ka kentin ka penduk mensem ya ki ranggan sai ki taikan sai jongi ki bansa ai reng ha kani ka election MDC ka bansawan katkum ka jing yo i jongi ki pajba ha kini ki snam balalek ka rukom trekam hapo ki autonomous district council ki bun bha ki jing ko bat ki kenrum kenram balai nga ong kumta nomar kumbangi yo i ha ki lat pathai kubor ka jing lektur sya ki autonomous district council jan man la kapor kat hadu bajan tua wat ki kerdop balabitar ki pajba katu kat ni ki seng bahalang ru ki jutur sya ki autonomous district council nomar ka jing bom biang hang ni hang tai ti haba ka jakum tu hatu dai ka jing bom kod bor nomar baduna ka kerdan puli ni dai bala yaw palat ki breu ni dai bala khnang ni dai badon shalandan ngasukwa ban karpat ki pajba ban yem dai ban susngap ya ka jingkaran pana thalit jongno re jongno namar ka tu ka kentin ka baong lada job pun ki MDC ki batamai kan sabu jing lada ong kumta snow kumbatang kita ki MDC ki bala jusyong hang tu ki batip lut ya ki rukom trekam ngam ong ya ki kertong jong kanu ka parti Henry ladai ka por bangi ki pajba ngin jit thamai no khamtam ki tu ki breu ki bala scam ka nongrim ki breu ki bala biang ka arta ki breu ki bom jukan randen ki labiang ka kerdan ki batte breu teblai ki bom jupan bakla ya kariti ka dostur ki badan ka jingkit kli ya ka emlang ka salang ki badan ka jing yo ijnga ya ka pateng bat ki basngoret kaddu ya wai nga kedu ya ki pajba bangin long ki bastat akan ka MDC election ka bansawan tu da bishar bah ya ki sansnem plus bat ka sisnem ka bangil ai lat ya ki kini kile ayu ke ka balajah autonomous district council sansnem ka samoy kalakut bat sisnem ngila ailat kata ru menta kran dakum tai wat ai baki jing ki bangilamat ki san rusnem ken suja no tang ha isi kuri isya saw kumju ru ya pi ki balami kerteng ban ai reng ha kan ka election MDC ka bansawan so bah pechwa ya ka jaj benriu pech ya ka pateng ka bansawan jong ki khon ki ti bat kari bat ka jaj benriu hi paro ka wei kumbangi yo i kumbangi ju ya kran kumbangi ya pur khana kari kasi jongi ka jaj benriu jongi ka dor hatmer karyat bat ka umsaw kalajan ban tablup to trai hok to trai shirham to trai daga jing teli trai mapi ngin kersan mangi yang skam hakan nongrem wat kalakden ublai ru uyo iya ka ka bapidon pitmu hakadonot ka mensem jongpi un penpo ya pisha ka jing job lada pemdon ka mensem arsap ha ka ni ka jing sakri jongpi ya ki padba Islam ka beri unyau trap kin bakir yang ya ki MDC ki bansayak aireng ha ka ni ka election ka bansawan kublai sibon ya ka por jongpi